Kawai kaban nakaliang jong sorkar kabangila kren benia. Kabang akwa ban kerpat ya kito ki kemeki pa lane ki bahayeng ki pasem. Jong kini ki praspa nyau polai ngut. Nadu karu hills hadu haya khasi hills jongi. Bat ka jigerpat nakaliang sorkar ba kalong ba kimdei ban le chauhi dalade. Lane nginem isu karpas yaki bakin lecau nang te na po railway station Guwahati namar ka sorkar kala penbej kerpang ya kakali ke jong ya kakali na kementa jongki ban penpoi hala ki jong ke distrik kumta ka bang kerpat ya kolong bakin sengau bah ban ya trelang bat ka jing penbej jongi na ka sorkar kenang ba kanum don ki jing ma na kabenta jongki bat na kabenta kitu ke bawan pairu na po Tamil Nadu. Kata kabang akwa ban kerpat ya ki keme ki pa lani ki bahayeng ki basem ki ba perkat le se ban le chauhi dalade nang the na po Guwahati railway station. But ya ka jing lut jing sep jong ka by transportation na dong syadong ya kani ngilakit kle na kaliang sorkar ban le. Ban ngila airu ki instruction syaboro ki deputy commissioners bakin long ki brio ke balaridi ban pediang ya kini ki khun samla jongi lane ki parlok ki jongi nakeleng saudong jong ke jela mekela ki batrei syabar jong ke jela hangti hapok ajela Tamil Nadu. Kata kadai ke benta ka banga syukwa ban pentip kerpang ha kani ka sengi hakan ke janmet na ka benta ka jingtip jong ki pajba nong song jong ke jela jongi baro kawai.